social media ia ketika cuci ke bala tho dekiki argut ki khlajat Dr. Baharul Islam bat ka smiti Tunidas ki tho sha general secretary jong ka KSU ya ki jing tho ki bam so tanak tiga ko bain thu phi ba hagi por jingi min swaru ki bun ba ki batho ki criticize ki bain ya ka jai bre ka jongi ngile ye ki jing tho ni min swangi ignore be marba ki jing tho ki bam dan jingmut pat ba persang tang ban penja borom ya ka jai bre ka jongi tirri mentab re ka pher ka jing don jun di social media kedik jing tho ka bala address sha us ka jing ki issue layak keleng nasu ka kata ba nam ta ka borom ki jot jong ka jai bre jongi khamtam ka jing ka tho u ni ya klong bi kasi ka jongi ka bre kong nagli ka jwa nga premjur ya kniki rio khau pu ki ba ka jing tho jong ki persang banora ya ka jing pilihan syurut Jaidbynriew kawan kong kabar ka jing tho ka chuki kalong ka ba ki probo ya ki samla ki jongi nomor bakum kedi ka jing tho nom dan onunu samla kasi uban ne ban song kumto barok kisat susrai abagi khlajat ki Kren kumni ya ka Jaidbynriew khamtam ya kilong kami bi ka jongi bat ka ba kwa prang phini por prang da program jor ye kini ki bar khoi bi tho joki baru nak liang jonga ngala yo bani Kren bar ki officer nak liang jonga police department jonga special branch ngala ai nglong ki ba marmar ki dibentukit ya kini ki Briew ki ba tho ki ba ken tho ya ka Jaidbynriew ka jongi baru ki ba bharat mania hakir kam ba pher ya jelong kerpang kamtam jong klok mi kasi jongi ki bala tho tomet bahdu kata ya kini dalai nang lenjunga kan mla berpediang ya ka wa pin ben pin tho ya klok mi ka jongi ini ka Jaidbynriew ka ba kerpang ni sunrang ni kirang khar arbor dalok mi ru ya da ya klok mi ka jongi ndrai dak de ka kharap de ka ban tho pojak ni onum la berpediang dikala ada Kren kentu tu eru ya ka special branch ka police department jok sejungi beri ban yet ban kem ban pinston ngap ban pinston kini nomor ba lada alat ya pun de Jaidbynriew kemot nak kapor kan tho ki Kren ben ki kersat ki Jaidbynriew jungi nak ra juga ngam alat dalil leru kat ba padio ay kede ban kem ni Briew ngani ay bod dia kilo do Jaidbynriew kena melak bantok penpo Jaidbynriew ka jongi ngina mai la di Jaidbynriew ka kerpang di Jaidbynriew ka ba ngidan ka bidan ka jingi tiplang ka Jaidbynriew ka Briew ka tiplay ka Jaidbynriew ka bidan ka akor ka borom de kumno da la de kum tik Briew kin Kren ka Pokemon kin tho kum ni kin spread e bum di tho shaklan kada mo ki we Jaidbynriew perthai ka Jaidbynriew ka jongi tirang ha pale rap sunge dal le ginom ailan di ya kedi ka Kamru marba ihne ki tho shots kedi jo ki SU tidak address ru cho usi EM juga ki HEDC antare bar cheki roba ashnong maulai ti kedi tho ngam patip kedi kini ki ba tho na ne don ki Briew jongi ru yo don ka tu ka ne kilangyong ki bai slalang ba gide bane tho bane pen bane kho Jaidbynriew ka jongi I ya kata la dala yo kem nak liang joka police department kan spau perthai baro I ya ki Briew ki bana bar jadi ya ki du ki no ki ba persang ban interfere bat ka jingbet jong jok se jongi dal ling no melan ka LP ketika bang lai pas ru hapo ngan darbar tho ai ngin liang ko sakaru lalik berkedu hadu ka home ministry level but home ministry India bagi orang makwa ban tekam ka LP
Kidi ke ikiri baram tu keluar ke ALP. Kimla ban tu keluar ke ni koi. Ngigi su tu. Kisah ma per. Kila pendiman bebuan harkom. Ke sarkar katip kido kidiman ki basong hok bar kido ki basong hok. Ngi ran ko sarkar ngi pek besar. Ya habang i bakene ke ILP kede ke pendiman bebuan walang. Da tekadawi kan po assembly. Da kadawi pas ke official resolution. Da kadawi lik panikran do po ka home ministry. Da ye kum kidi ki jingtho dan lagi na entertain bar ngam skam hiru da kebagla mantah hiru da kelyang jonga baka sarkar hiru ginom songthait bagi ko hiru ba kene ka kam kanya chma